Hemmai turwai Alleluia Upadu blei tu syada jengkmen Hak maru trai kenrat Tu tem kak sing bat kadui tara Tu royaikan sawah Ruai utrai jing ruai bat hemmai Tu ruai jam yau kat la kat yai Ruai utrai jing ruai bat hemmai Tu ruai Alleluia Ki joy baro na ka jing yotia Unong penim uwan Ula pen kmen donut bas no si Pendap dasur jing ruai Ruai utrai jing ruai bat hemmai Tu ruai jam yau kat la kat yai Ruai utrai jing ruai bat hemmai Tu ruai Alleluia Kakatay ukpa badukun badumen simbakun Amen Kajinge jong try jinge Jesu Christ Bad kajinge jong blay Lamari jing slog jingu men simbakun Gendon rengkat bad pi baro Rengkat bat piru Kadap dah jing kemen so kemen banyo banwan terwa kene kamas bakuit agasin ke bankong ha kene ka ying Don Bosco Youth Center kalasa hangne hagisnam arhajar nyau arhajar pra kandai shisnam po Youth Center hadin nang topat ngasnge badon ke jingkhot ngala join kalasa kum kena hostel hangne le kelas 11 12 po Shillong College ndai hadin bon snem layo banwan menta pat kham tam ta ban terwa kane kamas ha kasin ke bankong hangne ngadap dai jing so kemen kham tam ki samla na po ribhoi ba kala khot inga banwan ban terwa kamas banduai nang ta chungki baru kham tam nam ta pen scam yaki kun samla ki ban sim mi kam ban pe ki samla baru kham tam han pe ki jing iman sim jong ki wei pat ki para samla am ta ka sngi man ta ka sngi ni ki jing pule ki bangin sayo sngew Bakumno Moses penken mau ki pai Israel baki day ban kongu ya ki kum jong blay ban bot ki riti ki ain jong blay pa penken mau ru ingai pi bangi day ban bot ya ki ne ka jing em kristan chingi ba man ka sngi ba ru ngin sayo sngew ru na ki jing pule ba ar bau try ukwa ba ka e ka ba ngi tip na tin jong try ni day ban bot baru kham tam man pendon kamika ka jing em chingi ka ba man ka sngi Ham tam na ke gospel ke bangin sayo sngew ba kumno bangin day ban pen kui ila de po ka denot ke men sim jungi mau try ukwa bangin kui ka denot jungi om tang ke bangin pen i sabar ndai kham tam karpang ke basha po ka denot ke men sim jungi ban kui tongin pai so blay ke na ka por ba bon sin ni pen so si u leng ba ka pop leng ba ka nuk sa ba snew baru leng ba ka jing im bom hok jungi ka jing im ba man ka sngi Tong in pai so blay ban pan map na nam ta kine baro nang balong ba bidor ban rung ying jong try paru ban long ba bidor ban wa na khma jung to in pan map na blay nam ta baro ki po bisang chung ko men ko para tengin kubur bangi long ki nong pom nang ban long ki balakre male niam ki ching maya ba khoin nga pla Hau blay bor baro Pada fi ko men ko para bangale pop sibun daga jing perkhat dagi kitien dagi kam daga jingle klet daga jingle palat cuma daga jingle palat cuma daga jingle palat pakhrawe cuma namar kita karpat kamaria bukhu kabesa ki thesuti ya ke ngel bikiru khu pada fi ko men ko para banduain ka menta cuma
I'll try praise we. Ublay bernbor baro in snengi, pandalama migi pop jingi, unyala mingi shaka jingim bom chikun. Amen. Try ken rat ko play is yangi. Try ken rat ko play is yangi. Kristo ma go Kristo rat go nong penim jongi penim yangi. Try ken rat ko play is yangi. Try ken rat ko play is yangi. Kristo ma go Kristo ram go nong penim jongi penim yangi. Burom hu play sadron, bada kendo jing su, aki ben real baro, badan kamon babha, iya roya mi, ni nambat ni mani, iya pendon burom. Bagis ngongu yabe, bagis ngongu yabe. Ku try ku play simbreng, ku padan borbaro, ku kun marway ukpa, ku try u Jesus Christ, ku kun lang brodu play. Bakit kipo pertay Tuplian ka jingker pat Tus ngosen eyagi Tus ngosen eyagi Detang mami bakur Detang mami utray Uwe bahak ditang Mami ku Jesus Christ, Mami bayai long play, hajing ya long kaway, baru mensim bakut, akaburam ukpa, akaburam ukpa. Kene kemas makoi ingkwa ban terwa kene kemas odwai kerpang kamtam nam ta ki kun samla napo Ribohoi district jong Ribohoi Catholic kiba sapen kamti ya ki to ki samla kiba sa shimti ka kam ban penyai ka kam jong ki samla kamtam aga jing iman sim jong ki kun samla kiba pule po shalong baru kiwei parish hagi sunong baru bakin long kita jingshai baru kamtam kilong baslur bai jau try baru kiban yalam ya kiwei hagalan ti jong try duai nam ta jongki bau try un ai ki ka bor jing slur jing klein kamtam jing i jau blei tongin ya duai ko blei badon bor baro Bat ko tenrai jong jing ba to seng ha ki to no jingi ya ka jingi ja ka teng chume ai bangin nang roi ka jingi bar ka jingi ro blai bat bangin in ri kendong ya ka ba mes ngeu ba ni pan ye ka ne dau trai jingi Jesus Christ u khon chume u bai mat ba san char kat ban me bar men sim khon u wei u blai chu nom la chu nom Amen
kajin pule na kitab Deuteronomy. Moses ulong hakipain. Temanta ku Israel, doda pikir ya ki ain, bat kiriti ain. Kibangan hikai ya pi, bat tole ya ki. Kenanga pindup bat pinjok le irung, bandokho, banjok le irung, bandokhol ya kata kari kebau utrai, ublei ki kepatamen jong pi ula ai ya pi. Pimdei ban pentam, wat si kentin, naka hukum jonga, ne penduna naki. Kenanga pindup long, kenanga pindup la ban rakhe ya ka hukum utrai, ublei jong pi, tik kumbang alak bujai ya pi. To sumar ya ki, bat tole ya ki, nabakata kan penpau ya kajin stan, ba kajin simpang jong pi, hakmat ki pait ben riu. Kine, anda ki osngeu ya kine ki ain baro kin saya ong. Da shisha ki pait ben riu jong kane ka jaj ben riu ka bakrau, ki long ki bastad, bat ki basimpang. Te ka ka ain, kata ka jaj ben riu, ka badon ublei, ubadon hajan jong ka. Kubadon utrai ublei jongi, kat habangi khot kerpat ya u. Ka ain, kata ka jaj ben riu, ka bakrau, kabadon ki ain bat kiriti ain, ki bahok haduk kata-kata. Kum kane ka ain, ka bangala penpau hapi menta kasngi. Ka ktin jong blei. Yesu yau blei. Ei ban rung haying utrai, ei ban song hulum jong u, atrai u ei u ban yo rung haka ying song jong bi, u ei u ban yo sa hulum kentang jong mi. Uta ubayat betoy tang uta ubale hop, ubam kren siar ule sidana ka do nut. Ei ban rung haying utrai, ei ban song hulum jong u. Uta ubom les niu lim ni that rong ya yu marjan. U kyar riu sniu u ai burom ya ki riu blei. U babatin klem shim sut than u bom ju bam tengka. Uta ubriu un yayeng skem junom. Ei ban rung haying utra, ei ban song halum jong u. Kajing pule na kashiti u Jacob apostol. Man kajing ai ka basong dor, man kajing mentoy ka basisha. Kawan na drong, kahiar na ukpa jongki, jing shai beneng. Ubam la ban kala bat ubam ju ka serngeu. Uman ban pen kayangi, da kaktien ka jing shisha. Kenang bangin dup long ki kenja so nengkong, na ki jing tau jong u. Da ka jing sngoret tu priang snobhai kaktien, kabala su thet hapi, kaba donbor ban pen yapi. Tole ya kata kaba kani kaktien kaya tu, lada pishu snap ya ka pishu kor ya lade. Kaba pet ya ki kunswan, bat ki reuken thai haka jingshi pa jongki, bat kaba ria lade klem tho bria na kaperthai, kata ken ka jing rublai kaba sngur, bat klem tho dak hakmat ublai, bat ukpa jongi. Kaktien jong ublai. Yesu yau blei. Snob hayeng.
Alleluia, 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 Alleluia. Nga ay ngu ya mi kukpa, kutray ka beneng bat ka kendo, na ba mi lapan pau ya kijing maya beneng ha ki barit. Alleluia, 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 Alleluia. Utray undon rengkat bat pi. Rengkat bat piru, Kajing pulena gospel bakut kat kum Markus. kaburam hambi kutrai. Ki Farisi bat kato kanengot ki start ain. Ki balawan na Jerusalem. Ki layalang saudong ujisu. Ki lay I badon ki senran jeng u. Ki baya bam jing bam da ki bom koi. Kata kamun klemten. Ki Farisi bat ki ju baro ki bod ya kadustur ki long shwa. Kim ju bam klem da tet bhai la ki kti. Aba ki lawan na yewru. Lemda ki sum shwa ki nombam. Ki budru. Ki bud bun ki wei pat ki dustur ki ba ki layo pateng. Kum ke ba sai ki kuri ki kiu ki bol tama bat ki jingtia. Kum ta ki Farisi bat ki start an ki lakli au Jisu. Balei sha ki senran sume kim bot ya ka jinghikai. Kabala ai pateng da ki long shwa jungi. Henrei pen ban ki bam da ki kti bom khoi. U Jisu la jubab iki. U ai sayaw la kren kabadei shapang jong pi habaw la yatu lupa. Hilong ki bar sap kumbaw la tho. Kine ki briu ki burom yang da kermiang sentur kadonut jong ki pat ka jingai nanga. Ki mane thalai nga namar ki hikai ki ain thau briu. Kumba ki long ki hukum ublei. Baru Jisu la ong. Pim ken snap ya ka hukum ublei. Bad pikongu e ki dustur ubreu. Nang tau Jisu la khot biang yo pai ba bad la ong haki. To ngap ya nga pi baro. Bato persyang ban sneu tu. Om don e nabar ka barung hapo jong breu kabala ban pentingit yo. Pen ban dei kata ka bami na ubreu ken ka ba pentingit yo. Na ba syapo na kadunod ubreu kimi ki jingkwa ki basneu ki bayalami u bantu ban peniap breu ban klim ban kwan lalot ban le ki kam sneu harukom ka jing syukor ka jing klemran ka jing pihun ka jing hangame bat ka jing mutlobin baro kine ki jing sneu kimi na syapo ubreu bat ki pentingit yo. Ka gospel jang utrai. Kajing yaro yamiku Kris. Komen kepada utrai Yesus Kristus. Lada pila sengap han ki jing pule amta kasngi. Ide ki jing pule ki ba. Ai mensim shisha ngi. Baru ki jing pule ki ba pen kan mau ngi iwei pai wei. Bangi deh ban bot thik ya ka hukum jong blei. Ya kiriti ki ain ki bau bleu labu na ka banta ka jing iem jungi. Nadu nengkong bleu la tawingi. Bangin long ki jong u. Badru ukwa bangin niai akalanti jong blei. Akalanti jong try. Namaru ukwa bangi nginom deh ban yapdu nakadaw jong
ke pop jong Adam mat ka im rei ukwa bangin im junom kum mau dei na kata kadau utrai na gi jing pulem ta ka sngi ngeu na jing pule bakumno pen kan mau ngi ham tam na kitab Deuteronomy gi jing pule baning kong bau trai ukring ukwa biang gi pai Israel bagian pai shu i kan mau bakumno gi pai Israel kila sha panekang par na kadau ka pop jengki henrei ublei kwa bagian sakut angta henrei la pa yu Moses banyalam biang iki kata kalenti ke ban poi sau ble kata kari ke bala kular kata ka beneng ha ke ba la yalam iki kata kari ke bala kular lang bau Moses henrei helenti na ka pop jongki ke jing mane ble thau jongki nang ta ke jing sha pan soi ki kila mane ble thau kila ngop ka pop ha bun ki jing sneu kila ngop te u Moses la pan kan mau iki ba pidei ban mane thik tang yo tau ble ba shisha badru pidei banda pikir bha ne ban sumar bha ki ain bad kiriti ain ki ba uble hi ulabu namar ki pai Israel ngitip ba kidei ki breu ki balajit kerpang dau ble kwa bikin ja kwa bikin yap junom reu la pha do Moses ngitip ba uble u tangi pai Israel ndai ui yangi iwei pai wei ni baro ublei bangila long tlalong itai khon Kristan nong bo jong trai de lamba kajing kring jong trai de lamba jing khot jong blei ba tang bo khot ki pai Israel ndai khot ru ngai phi iwei pai wei bangila long itai khon Kristan bangi de ban but ya kita kiriti ain ibau trai pan kan mau ya Moses bau de ban hikai upai Israel abal ong te menta ko Israel toda pikir ki an kriti an ki banga hikai pi patole ki knang ma pindup im bat pinyo leirung banda kol ka takari ka bau trai ublei patmen jek pi la ai pi u trai ngitip batang ka jing im bha tang ka jing im jongi ka bangi but ya kariti ka ain ba ublei la bu yangi bangin yai kongu ki hukum jeng u baru kam taman iju tang kata banda ngila poi sebeneng ngila ban khol ngila ban pan nau blei kajaka songne kajaka ban yo song sirta chujunom re lemda ngila ban buat kata nginom la ban dawa lane ban da khol nau blei namar u blei abau yo i bangim don e ke jing pha hangi nginom la ban dawa nau blei nginom la ban pan nau blei ya ka e ke ba u blei kwa ngi bangin im junom ngide ban rakhe ki kum jong trai baru ngide ban long kita ki breu ki bastat ki ba sempang jing start jing sempang hane kam de ta jing start perthei bau trai kwa nre ka de ka jing start hakaba haba ngi start ngi sempang ngi tip ka e ki ba bha ngi tip ka e ki ba sniu lada ngi long shisha kita ki breu ki bastat nginom yai akal ta kalanti jong ajing dum kalanti jong ka pop re ngi yai kalanti ka hok kalanti jong ajing khoi kalanti ka ba la ban yalam ngi shau trai da jing pule ka ba arpat ka ba ngi osngeu ba kumno utrai Ukraine lang ba u Jacob ha ka ba Ukraine nangi sapang kane ka tin jong trai kane ka tin jong blei ka ba ngi lai osngeu mentan ha ka bau trai usneng kontu barbor ngi lang ba nong etu lupa baru lang ba ka tin ka ba ngi osngeu ha ka ba ngi baro ngi dei barbor banyai ta kalanti jong ka jingi shisha bangi habangi osngeu ka tin jong blei ka ba hikai ngi ba kumno bangi ne it iwei ngi dei ban bot ikata habau trai uhikai ngi ba kumno ngi dei ban iju ban kungu ikhu kum chung badru hamtam ban panon kam hok ya ka e ka bau trai ai ngi da ka ba ni pen i ka nuksa ba bhai ki we badru pan priang ka tin sungu saki we paru hamtam ban long kita ki jing shai saki we kata ka ba kong san ba ka jing im jing ha ba ngi yo sneu ki ne baro na tin jong trai ni dei ban pandon kamika ni dei ban pandon kamika ka jing im jing kam tam ka bau trai kren ngi ong kumne da ka jing soret top diang sngo bhai ka tin ka bala su thit hapi i baro la yo priang ka jinge
bang la kala long ki Kristan la sutit la rung ka donot ngi ka tien jong blei de na ka ta daw la kala long kita ki khon jong blei ba la kala long kita ki khon Kristan ki babut yo trai rei pan kan mau ngi menta ong kum ne to le ya kata ha ka bakane ka tien ka yathu ni dei ban bot ban iwe ban au blei ban kongu ki kum jong blei hen rei ong kum ne la da pisu ngap eka pisu kore la de ngitip akan eka stit kari jongi baru kham tam kini ki snong ki thau jongi don tang para Kristan tang para Kristan hen rei bon pat ki jing kan rum kan ram bon pat ki jing e kan an ki jing uri ura bale namar ba kim ngap eka tin jong blei kis ngapan ban ke jing pen soy jong boman ha ka bala da ngim la ban bot ikata utrai ong kumno pi su ko re la de om don uwe na pedeng jingi la da ngi de ki long kmi long pa ki sister la ne ki kon samla la ne ki hybrid baro ngim om don uwe na pedeng jingi ru bakwa ban su ko re la de teng tengi la ban su ko re ki we teng tengi yo don kata ka jing tmu bang i su ko re ki we nrei kham tam ban su ko re la de ngim ju kwa ban su ko re la de kadairu bangim dairu abangim syukor la de ngim kwa ban syukor la de ngim dairu ban syukor kiwe kata ka bau try ukwa ngi ba nginom de ban syukor le baru nginom de ban syukor kiwe baru nginom de ban pen tho bria la de nginom de ban ngop ka pop ndre ngi de barbor ban yai kalanti jong try maru blei ukwa ngi pangin yai barbor kalanti jong ajeng khoi kalanti jong ka hok kalanti jong ka jing suba kata ka bau try khot ingi kon Kristan kham tam ingi iwe pai we badon ta hang ne ban but ya ka tin jong try kine ki sngi ki por ngi la ban pule ka tin jong try lang ba ki mobile lang ba ki media paru lang ba ki we panon kam phai ki ngi tip ngi so thu ka tin jong ble paru ngi de ban panon kam mi ki ha ka jing im sngi ka ba man ka sngi naga jing pule naga gospel pat kumnong yo sngew ba kine ki Pharisee ki start ein bat kiwe aba ki yo i ba u Jisu bat ki sandan aba ki i ba ki sandan jong Jisu ki klem da tet ti shwa ban bam ki la pe ki da ki khmat jong jing bisni baru kham tam ba ki kwa ban pen kamau ya ki sandan jong Jisu ba ki klembut ya ki hukum jong blei namar nadu menshwa nadu ka por jong Moses nadu ka por jong ki noi tu ulpa menshwa ba ka dustur jong ki ju ba mano shwa ban bam shwa ban tia batru ban le ki we kam pada wan na yeu na hat la ne wan nang no de ban sai ki kti nang ta sai ka met baru kham tam wat ban sai ki jing tia ngi sngew na jing pulem ta ka sngi ha ka ba ni de ban da sai ki kuri ki kiu bol bat ki we kata ka de ka bakong san ya ka jing im jungi ba man ka sngi hen re ka bakong san tam hang ne ka de kata ka ba ngi de ban pan khoi ya la de ha ka ba ki pe ya ka e ka ba shabar i pan khoi ya la de i pan bahabriu ya la de ni sai na dong shadong ka e ka ba shabar re ka e ka ba Jisu kren nangi menta nang ne kren sapang ka jing im man sim ha ka ba kong san tam ka de ka bangin pen khoi yela de sapo ka donot jingi kata ka de ka ba kong san tam ka jing im jingi om kum ki Pharisee ki Sadusi habagi os ngeu ka tin jong blai ki pen roi la ne ki interpret la ne ki batai shu ya ka e ka ba ki de ban le han re kim bot pat ya ka e ka ba ki de hok ban bot ya ka hukum kumba toy it iwe pat Henry kisu batai kisu yala pikiwe baki penyar ya ke ba utrai la ai tik baki dei ban bot Henry kisu penyar penjalan pen batai kibriu ban pen kelumar susu kibriu badru ban yo jingero helade kata ke bagi syaile Henry hang neru ngio sngew ba ki pe tang ke ba sabar kumbaya la de hi kile kumta ba ki kwa banduai ki jaka ki ba akhmat badru kham tam ru ba ki kwa ban pen i ba ki mane yau blei da karam niang sentur khnang ba ki breu kin burom ki nre ka donot jengki pat ka jingai nau blei
bun sin ka jing im Kristan jing ru ngi long kum ta ngi kwa tang ban pen i ya ki wei ba ngi duai nang ta ngi kwa tang ban pen i ya ki wei ba ngi hok ngi khoi en re halade ha ba ngi puson da shisha hatu hadu katno da shisha ngalong ta ba khoi ba hok ka e ka ba kong san tam hang ne kam de tang na kam riang remiang sentur om de tang ka bangi pen i sabar ndrei utrai kwa ngi iwe pe we ko mi khon Kristan bangin pen khoi yala de yin pen khoi ya ka donot jingi yin pen khoi na ka ba sapo namar trai ong ka e ka ba wan na bar kam de ta ka bom khoi ka e ka ba trai labu ba na bar ban wan rung po donot jingi kum ka bam ka rung po jingi ka le kam pen sniu e jingi lai no la dangi bam ki ba sniu ki bangi la tip bagi sniu ndai kam pen sniu ngi ndrei ka donut jingi haba idon kata ka jing sniu ka donut ubreu ba mi bon kita jing sniu kum kata ka jing kwa ki ba sniu ka jing kwa ban pen sniu ki we ka jing isi ki we ka jing tu ka jing lorni ka jing peniap breu ka jing klem ka jing kwan la lon bat ki kam sniu baharu kom ki jing syukor ki jing klem ran ki jing pihun ki jing hangame ki jing telop bit ki jing arsap ki jing bamsap bat ki we ladang ile kine ke baro ki de ki bawan na ka donot singi ndrei ngi tip abang ile kine ke baro ngim jusuk mensim ublei unum ai jing suk engi ukwa barbor ngi ban ya eklanti jungu de na kata kadau ngim suk ndrei utrai kwa bangin ya ekine ngi kum khun Kristan ki bastat ba sempang ngim ngi tip ya kane baru ngim kwa ban ya kane den kata kadau try pen kan mau ngi ba ngi de ban ya barbor kalanti jong blei ban kongu ikum jong u bat ru ban pen khoi ela de ka donot kam sim jingi to hinduai kane kamas ba khoi bau try ai ngi ka bor ka jinge e jing klan bangin la barbor ban bread na kine ki pop ka jing im jingi baru kam tam ban ya barbor kalanti jong ka jinge it iwe ka jing yamap ka jing suk ka jing kmen bat ru kham tam ka bakong san tam man kongu ke hukum jong trai ka bau la ong hangi na ka gospel jong yonis to ye it iwe pat kumbanga i japi kane ka bakong san tam habangi it iwe ublei u it yangi bat ru ngiru in la ban it ya ublei bat ru ngitip bangi iwe pai we ilong ha kadur jong blei na kitab Genesis adangi pulengi pe nya i pai kitab Genesis ni sem bangi long ha kador jong blei tong in ya it iwe kumba utrai u it yangi nang medang yo chuchu ki jingir khu ki jingi e ha ki jing im jingi kum mi khon Kristan en yero Jesus Christ mentangin sim ka jing pla ka jingi jong ya apostol hadin ka jing pla ka jingi ki khon samla ki to ban sim ti ki kam ki ban bat ki kam batmai so ba ban wan chakmat hadin ka jing rwai ka jing pla ka jingi Subhayeng Ngaget hu play uk padon bor nong thao ka bneng bat ka kendo Ngaget hu kun marwei jong utrai jong i uji sukris lapun ya da mensim lakhana mari thai soti la shale ben sasanar pra bat la saya namar jongi Asi balai ulami pa hadin kata ukiu sabneng Usong haka kamonukpa O
hun wan pat ban bisa yangi ngaget hau men simbaku abalang katulik bakut hajing bapop hajing mipat bat hajing im kabam jukut amen ก็ควรไปเองกีปราสำลาจงพีกีลาจิตยพีนับแดงกีเวปัดปัญญาสันรานแลมมีกิกรรมบาลังปัดกิกรรมมันซิมบาดรูไอบาหังเนปันกันเมาตัวกันเมาบาอมเดย์บากะจิงเตรนามตากันน้ำปัดก็บรมริ้วบาดเรบาพินไอน้ำกับบาลังปัดโยนองเซงจงกาเรดากะจิงชักรีกับบามาอูฮีอุลาไอกันนุกซาหากะจิงsai jat jogi senran jong u ya ke bala terwa kum ke nong muna jong ke jing trei hok hagi to ke bau kwa ban khot bagin yai pteng ke kam ke jing suspa jong to ki to ke ban sha pen kup brom pen kup bor kum ki nong kit kam ki nong senran jong ke kan hon jong ki rib hoi katolik yut bagin song bha ban wan sakman Jala karpat ya baru ki SC Tmai ki Arhaja Rapsaur pesan Benwan Shkhmat adu Vice President, President, General Secretary jengi, Publicity, Sport Secretary, Finance Secretary, Music Secretary, Assistant Music Secretary, Education Secretary, Volunteer Secretary, Publicity Secretary, Cultural and Committee, Sports Secretary, Food Committee, Spokesperson, but Assistant Spokesperson. Sengawan wan shkmat. Te menta kumne hing in yo kajing pun kubor na ibadai Father Spiritual Director jingi, Father Protasius Sinkli, basapan kub ingi yakane kabor, bangin salong kita ki member ki SC ki batmai jong usne marhajar arpusaw arpusan. Vice President or President yang tinasay. President jingi day plishanri nong room, Vice President Penbyang Bha Sujai, General Secretary jingi, Ibadahun nong plang, Assistant General Secretary day Donald Masenting, Finance Secretary day Piang Timeri Jalong, Assistant Finance Secretary dari Meka Mashli, Pastoral Secretary day Larisha Sinkli, Assistant Pastoral day Raquel Lapang, Sports Secretary Eliverius Mebari Sinkli, Assistant Sports Secretary de George Sotun, Music Secretary de Savio Siliang, Assistant Music Secretary de Euphrasia Stan, Education Secretary de Donald John Sumer, Assistant Education de Natalia Sinkli, Volunteer Secretary de Lumlang Mawa, Assistant Volunteer de Matthew Rani, Publicity Secretary de Venefrida Lengdo, Assistant Publicity Secretary de Mary Hun Nongrum, Nang Tai Food Secretary de Bapentingan Mashli, Assistant Food Committee de Melisha Karbiq, Spokesperson de William Thank you, Assistant Spokesperson de Wilford Makri. Tementai father in court ya in yait na te kaliang in sedang shona vice president or president but the vice president jingi but in court ya kerteng but the vice president nang tapade ke don kejing penkubor but in sapendang in usas to menta baro pi kon samla kiba wan menta khman kiba lajit bala ibit banjit singba de kiwei pat ki para samla nam ta ban Trei nam ta kabalang paru kham tam nam ta ba pinlong ki jing shai jong ki wei pat ki para samla ha kabalang paru kham tam ha them ribhoi paru nam ta ki wei pat ki para samla ba pinlong kita ki ban yalam lanti ki wei ha ka jing iman sim paru kham tam ha kabalang to menta
ngkot iki samla pan ong kerteng baro adin nang ta ansa ai ki jing tuai tang kerteng William, thank you. to menta ba pi la pen pau khmat jong ka balang nam ta ba pi kwa ban trei nam ta ki wei pat ki para samla ban yalam me ki kalanti ka bade kalanti jong try jubab jong pi long ngamon ban ngakular ko samla ya pi lai bit balajit ngobha da ki wei pat ki para samla bun ki para lok jong pi ban long kum ki nong mi khmat habun ki liang hak bai de bar ka kam pen roi met ban masim hato pi mon ngobha ban trei kum ki nong kit kam hagan hun kum ki samla catholic jong ka ri bhoi nam ta ka jing bha ka jing roi jong ka balang pikular ban trei hok klem dawat nek khwan man toy la de ngakular pikular ban long nuksa ka jingya im ba chitli jong kris bat ka balang pikular ban senran ki pai riunge kham tam ki khun samla bat ki para samla hak ban tin nanti ki balatlo ne bayai sakma na ka jingei to ka jingya rap jong blei ban bor ukpa ukun ban mesim makhoi un serrannya pi ban pendep hok ya kadeti kum ki nong elam nagam ta ka kan hun jong ki samla jong ka ri bhoi te manta in pai shapi baro sim gane ka kular lang to baro boleh. No, William, thank you. Da ka jinkmen ga bakrau, nga shimti ga kam, nga kular bangan trei hok ga kam ram, ka balapen kamti nga da ki bahalor. Nga trei lang bat kito ga trei lang bat nga da ka jingit bat ka jingay ne, na ka benta ka burom jong ublay, nga kular ban pen priang ya ka jingit, ka jingsuk bat ka jingkramen jong utray, ha kito ki bangaya kendu, ha ka jingim jonga. Na kular ban pen priang ka jing hika jong Jesus Christ bat ka balang jong u nganai long ka malu bat ka jing sha jong ka perthei bat u ka sakhi jong ka jing snei bat ka jing ai jong u blai da ka jing kersan lem jong ki dog bai trei lang ban nga na trei stom menganang ya ye san ha ka jing khuj ngnyai duai ma da ka jing ya site jong ka mare thisti bat ka jing pasiao jong men sim ma khuj ngalan dep ye kamram ka balai ti hanga amen. Ko blei ban bor baro kine ki samla kila kular bar kila IT hame nam ta ban sakri hame baru kham tam nam ta ban penroi ya ka balang chong me baru bakin long kita jing shai sekiwe lengba ka jing prasad jong mesim jeme lor jeng ki kila kloi ban simti baru kila kloi ban long kita kinong lam lanti jong me sekiwe pat para samla bakin long kita jing shai baru bakin long kita baslur ban pen priang ye mes ki wei pat lengba ka jing im jong ki lengba ka kam lengba ka nuksa baru lengba ka jing pen priang jong ki ka tin jong me baru kham tam bakin long shisha kita kiri shot ki ba klein ban yalam ya ki wei pat para samla hak lanti ka hok halanti ka jing khoi halanti ka jing suba baru kham tam ba kin long da shisha kita ki khon jme ki badap ki jing slor ki jing ni pan kane dau kris utrai jing Amen. ko blei trai kan ran kar khui ki nei medal ai balam ba ka jing don jong me kane medal bat jong ka me beneng ba ki ne lam lan ti ki ne ki khon samla
bakin yai barbor kalanti jong me kalanti jong ka jing it jing suk paru kham tam jing shai ki we pau kun sem khut amen ko ble try kan dan ko nong panim jongi tagar khoi kineki khon jong me ba kin ba ka ta ding phna ba ni lam ki we ba ru bakin sim ka tin jong me ba kan long ta ban pen shai ki we to ai bakin la ban pen hok ki jing kular ki ba ki la clay mentak mat ka balang bada ka bor ka ba me lawan ra haba me la job ka jing yap da ka ding pna to san shar batukon pham me kineki khun bakin la ban kiar na kino kilat ki jing ban shoy bat ki jing sniu ba ker saudong ki bat ai bakin la ban sakia me hagi kam shakri ki to tin lan ti ma me ya ki ha ka jing kermen bat ka jing e nang bakin la ban tre da ka jing yetli da ka jing e na kam ta ban pan bha ban te bat ban mar mot mai yau pai ka balang chume bat to ai ba ka jing mi pa chume kan long barbor ka burom kanam ka ba maki kin yai thrang bat pan kraw ma me ba yim bat basan shar junom la junom Amen. Men simba kut wan hyar Men simba kut wan hyar Men simba kut wan hado nu jongki Donal Men Absyah, simba kut wan hyar Tuan ai bor mami ku men simba kut ai bor mami men sim ai bor mami Tuan ai bor mami ku men simba kut ai bor mami men sim ai bor mami tu the jing ai ấy haki ko men sim the jing ai ấy haki men sim the jing ai ấy haki ko men sim the jing ai ấy haki men simba kut men simba kut wan hyar men simba kut wan hyar men simba kut wan hado nut jongki Men simba kut wan hyar mentai jing doai rek ngai Tementang la dep ya kajik pen kubor na spiritual director jengi the kublish bun fadaram takabor ba pilai ngi ki SC betmai jong snem arhajar arpusan ban ngi kremen scam kum ka seng lene kum ki SC member ngin trestom ku bangil ajit ya kamoto ngi long kasaki the kublish bun fadar kublish bun ya phiru ki SC betmai congratulations tementang don ka jing duai kirim ngai pila menit syong ke jaga jeng phi tôi doai hau ble pa jingi ba i jeki pai Israel So hayang. ba i jekane karam pe Kristan jingi ka balong Israel batmai Ka jubab jong pi kan longi kerpat eme ko try. ngi gerpa ne me Pad mi try kutrai Na kebentau kpa bakut jungi ubishop kilingdo kiruniam bat kinong trei balang bakinyo jing em kerhai na ka yukharis bakut bangin ya samlam ya ka hakipat irunget ngi kerpat eme ko try. ngi gerpa ne me try Na kebenta kerempai kristan jungi bangin yo bam na uju ukpu ha ka jing khawai yukharis
ngin ya long shitli haka jing it ngi kerpat eme ko try Ngi kerpat ime ko try. na kabenta gitu ki kristan ki bajngai na ka Eucharist na ka daw jong ka pop bakin song thu ya ka jing man saw ban im slam khlam ka jing bam man sim ngi kerpat eme ko try Ngi kerpat ime ko try. na kabenta iway pa iway nangi bada ka bang yo pdiang ya ka Eucharist bun sen ngin ya im haka ban syakri yaw blay bat hagi para brio ngi kerpat eme ko try Ngi kerpat ime ko try. na kabenta kani kasingi bakerpang jong ki isi members ka jingpen scam mi kinong ya kinong kit kam batmai jong ka ribhoy Catholic Youth Shillong balingba ka jingkerku ublay bakinang tray shit ram shu hakikam bala ben shat haki ngi kerpat eme ko try Ngi kerpat ime ko try. na kabenta i Father Pertasio Singkli ibadai spiritual director jongi by indon barobor hapdeng kamet ka bakot bakya bat bau blay unang tek say ki jingkerku hai bat kayeng kasam ngi kerpat eme ko try Ngi kerpat ime ko try. Nam ta chingi iway pa iway ki kon Kristan. Badon hang ne mata kham tam bangin la ban bot ik tin chong try ka jing im chingi ba man kasngi baru kham tam bangin yai barbor tagal ti ka hok kan ti jong ka jing khoi ka donot ka man sem chingi bangin yo barbor ki jingkerku naw blay. Nam ta ka ne ngi kerpat ime ko try. Ngi kerpat ime ko try.ก็เบลเมลพาเอลาวจองขุนขนังมันปลองขยำชงีขยำจงชงีอมกับจิงเชปติงตัวราบอิงีบันอีจะมีบาดกิปารานิปันกันในละบ่าวคริสตุตรายชงี Amen. ชิมจิงตรวะ Na do du trai ka slei jing ruai jong nga jing em ka jong nga long ka jong mi si ju nong tu priang se ya nga ku trai tu priang ki jen ai jong nga jing em si len ter do nut ken ba trang ya bi na do du trai ka slei jing ruai jong nga jing em ka jong nga long ka jong bi si ju nong ngawan ban ai ngu ya mi namar mi su marianga jing jing kermen jing iken mi ayanga na do du try ka slei jing ruai jong nga jing im ka jong nga long ka jong mi si ju nom ตัวดวายก็ปราบจิงขญาจงอาจงพีก็ลองแบบเลี้ยงหุ่นเอาเบลกปาบันบอร์บาโร tu tuai ราน ya เพียง ya ขญา ti จ jong ง thi พี nam ta ji ro rom ko teng ju แต่งจู ji mun toi ba la ku chu bo koi ก็ปาตัวเลี้ยงสมภายก็จิงไอจงเปย์กริสตันชุเมไอก็ตัวโนดบักแคลมปอมกันลองก็จิงตรวาจงีมันก็สงีฮะเมยีปันกันเอลบ่าวคริสอุตรายจงี amen อุตรายนเรงกาดแบบพี rengka pat phiru ตัวกันทิวเวลาก็ตัวโนน i kan tiwi ki shau trai ตัวงินไองูยาวตรายกันราดูเบลจงี ka song hok bat ka dei ก็เบลก็ปาก็เบลเป็นบอร์บาโรบัดก็เบลบอมจิกุนก็ชิงฮอกบันงินไองูเอเมมันก็ปอร์บัดมันก็จะกะดาวยิสุคริสอุตรายจงีหลังบาก็ดิ้งพนาบัดก็จิมีปาจงูอุคริสอุลปันเอียมยังงี้นักปอบบันนักจิงยาม
baru lakot ingi saka burom ke pelong ingi kajai ben reu ke balajit kajai leng do ke kenjam sim kajai ben reu bakoi upai jong ublei amal la kajakangi pen benai ki kamba jong me namar me lakot ingi na kajing dum saka jing shai bapen im jong me te namar kata lemon kenhon nangel lemon ki pai ba beneng baro ni pen benai ke burom jong me da kebayai ong Bakut utrai Bakut bleki pai Beneng bat berthei kidap Daka buram jong mi Wai husana sajrong Wai husana klem kut Wai husana yublei junom Yaro yuta bawan Haka kerteng utrai Beneng bat berthei kidap Daka burom jong mi Wai husana sajrong Wai husana klem kut Wai husana yublei junom Da shisha melong makoi katrai katame jon jeng koi baro namar katain gar pat eme topen koi pan kantain kine jin terwa jengi da bapa emen sim jengme kum kam cher halor jengki makin kelalong ingi kamen markasnam jong trai jengi Yesus Kristus haga por beladi no eu badala kamon sngeu ba ula priang ke jing sha shitom ulai sim yauk pu badak bai ngu eme ula kdia eu bala ai halai ke sinranuang to sim batobam na kane phi baro namar kane kalong kamet chunga yak ban ai ti nak ban ta jong phi agaju karukom dalalaya bam ulai sim mikakuri badak bai ngu biang eme ulai ka lai ke sinranuang to sim batodi na kane phi baro namar kane kalong kakuri jong ka snam chunga jong ka jutang batmai barbom chukun yak ban penmi nak benta jong phi bat nak benta ki babun yak ban ma bi ki pop tole kane ban kan ma wenga kajing maya jong kajing e Kata sin bangi bamyu ne ukpu Bangi di nakane kakuri Ipen benar kajing yap jong me kutrai Kadhadu menwan namar katangi bapen ta kajing ya bajing mi pa jingu ni terwa me kutrai yauk pu jong kajing im bari kuri jong kajing penim ni dai ngu adem namar melnyeungi ki babet banyang khma jong me bat ban sakri me dak bas ngeurin karpa de me bangi ki bayo benta kamet bakasnam Kris ngilong bepen teli kawe damen sim kuin tokan mau ko trai ka balang jong me kabala priang setelak berthe bada pen janai ka jingi rangkat bad Francis pa ko jingi Victor lengdo bishop jingi bad baro ki lengdo tokan mau lemru ki men ki para shandram kan the ki balayo thia dak kermen ki jingmi pan bada baro ki bla klan no jing snage me to priang ki jing chai ki khma jume Tois nengi baro ngi kerpat eme nang barangkat bat kamaria thes ti bakhoit ke kmi jong blei ki apa sol bakhoit bat baro ki rukhoin ki bala pen sngo ba eme pateng la pateng indop long ki babit nyo ban talem aga chingim bom chikun bar bangi nero ban pendon borom yeme dau khun chume u Jesu Kristus dau
Lembadu bathau gan long ameu blake pa ban bor aga jing long ko we ju men sim ba kun barok borom ri jing ro junom la junom Amen. Kumbalau kumingi daw nong penim bat kumbalai kai nginek tin blay nginot ban ong kok pa chong yêu bap neng kan long ka ba khut ka ke teng jong me kan wan ka i ma jong me kan long ka mon jong me aga kendeu kumbahap neng tu ayangi menta kejing bam jongi kabahala kasngi batu map yangi yaki rengkang jongi kumbangi rungi map yaki bales niu yangi bat yalam yangi Syaka jing pensoy Henry to pelayangi naga basniu to pelangi kerpat ko try ninjas new baro aga jing spon chume to ai jing suk jing sain gisngi jungi nang bada jing rabar jing snake chume ngin lai barbor ngapom bad bangin yo jing da na jing janjar baro kat bang dangam kemilanti ke cingkermen makun bad ke cingwan pat jong nong penim cungiu Jesu Kris namar ka jong melong ka ima ka jong me ka borbat ka burong junom la junom ko try Jesu Kris me belong ke posol cungme kajing sungi api kajing su junga nga ai hapi wat peki pop jingi nrei ke jinge jung balang jume bar ke jing sbon jume to ai kajing suk bar ke jing tili kawe kat kum kamon jume ma me bay mat basin shar junam la junam Amen. kajing suk utrai kandon baraboreng kat bat pi Rengkat batiru Tong ini terwa kada kecing suk iwe pan Ku kunang brodu play Miu bakit no kipo kapertay Ngosen eyangi Ang brodu jong uplay Miu bakit no kipo kapertay Tu ngosen eyangi Kun lang brod jong uplay Miu bakit no kipop kapertay Jing sok yangi Hakmi kun lang berot jong play Hakmi bakin noi ki pop jong kapertay So kita ki balakot sa jing kawai jong kun lang berot Kunrat mulang bosoh burung po ping jonga Ring song tang ketin kemensium jonga akan sekiahi
ชาจิงคาไวอุคอดยาพีดากาจิงอีอูอาบยาบารอวันบามวันดีฮามิดอุตรายกาเมดจองอูตูบามบันคลายกาสนามจองอูตูดีบันเงนวันอุตรายชาจิงคาไวอุคอดยาพีดากาจิงอีอูอาบยาบารอวันบามวันดีฮามิดอุตรายลาดาพีบามกาโดจองงาที่พินอมมาดจิงยับสัตยาวันอุตรายชาจิงคาไวอุคอดยาพีดากาจิงอีอูอาบยาบารอวันบามวันดีฮามิดอุตรายลาดาพีดีกาสนามจองงางานิมฮาพีเพนิมฮางาวันอุตรายชาจิงคาไวอุคอดยาพีดากาจิงอีอูอาบยาบารอวันบามวันดีฮามิดอุตรายอุตรายงามลองอุบาเบดดอบาเมนวันรงหายิงจองงาวันอุตรายชาจิงคาไวอุคอดยาพีดากาจิงอีอูอาบยาบารอวันบามวันดีฮามิดอุตรายIlayop diang apodonu ya mitrai kendra jonga Ilayop diang ya mi Jisu mi ublay ba isisya kat nus ngok men sim kasuken jai hababat mi ngadap lut jing duna ngamla ban thâu kador kaspa jong mi amla nu jor ka bor maya ilayop diang apodonur ya mitrai ken rajonga ila
yop diang ya be Jesu be ublei ba chisha Suk kiba penya suk na ban khot ki khon chong ble. Suk kiba sha ban ben nam taka hok na ba ka hima bneng ka long ka chong ki. Tong in ya tuai. Me lap sa ngi ko trai dau pu bneng. Ai ba ka ne ka sakramen kat ban roy ngi. Ya ka ching it ban sakriya me hala ki para. Ngi pan ni ka ne ka teng u kris u trai chong ngi. Amen Suam dia jingkar ku skintenan tin kwa ban ai jing ku blei ya ki samla jong garib hoi Catholic youth kiba la simti kum ki nong elam kito kiba simti ki nong elam bat mai ba utrai duai ba utrai don bat pi paru ba kwa bai ku blei ya pi ba all the best nam ta ka kam jong pi ba pinilam ki wei samla ba pilong tai jing shai kini kusa ba bhai ki wei tagi syarak ikiwei baru kam tam bapin pen priang baga ketin ke kam nang ba ka nuksa bapa jong pi ke jing im baman ka sngi to all the best nam ta jong pi baro ki kon samla to dem kri ban yo jing ku to ble jong baro ka jing ban tngen on pan yai ki sngi jong pi ka jing suk jong ba du nai pi ka jing e ka jing ku jong amen Don pelai pi barabo na baro kicing janjar bad un pan scam ke dono jong pi ke jingi jongu amen kumta kene ke jingim to pin long ki balar kam ki kam ba ki barus pa ke jingi e jong jingkermen ka jingi bat ke jingi bad pin poi suk cha ke jingim bom chiu kun amen bad ke jingir ku jong ble ben bar baro ukpa baru kun baru men sim bakoi kan hiara pi bat kan sabat pi chiu nom amen hile suk kamas kalawai yes kamu ya ublei Khot ban bút ya utrai u bapen jai jai ka duriau Khot ban bút yu Jisu u bayat alor ki Khot ban im ha perthai ban sakri ya ki parabriu Khot ban yat halenti jong utrai na Galili Bu kikti ki jong pi ha kikti bas bun jong utrai Bu kikti ki jong pi ha kikti bala kerku Rengkat baru tu yat ban kamai ya ka hok ublei Rengkat baru tu syaka jing tat jing jrem perthai Kaburom hau pa bro kun bara mun sim bukut Kumbala long kabuning kong kumcu para bol amen. kudun ru kita mu Jisu To is name kumari ak nurap Kristan Tao Sui ha ka kerteng pa bul kun mu sim bukut amen Ngidab la jin sukumen bam dak singi la pen sibah ban syam ngidab la jin sukumen bang la la ban syam ya kene ka kam ki tambi kene ki ex-staff members ki batmai jong kari boy Catholic Shillong ni ai kublai ai Father Protasius Sengkli ibadai i administrator jang Xavier Generate Hamolai i lawan seduk sene sha ban ai yang ia kemas bakhuj de ngai kublai ri pi ki para bangai bapila iwan ban Christian yang malakapor to yai Christian yang nang i dua yang bangila ban trai but ngila ban kantiu i para samla ban yalam shishu chaga mas bakhuj chau blai
Te shwa pinyami akarpat pi baro aba pinyalai di sha. Bless you.